Bagi tadi din cekmar ako. Kumshi benta ka jingle buram ya ka World No Tobacco Week na kalyang ka tep kendet government UP school tuber ka maichnong haka khat pratri uyayong arhajar arpuar kala penlong ka jingya rally ban persha ya ka jingdi duma ne rally against tobacco haka bagi kena school barkinong hikai jokani ka school kila ra rangkat ki plakat bat perta habaro kasnong kumju ki benta jong ka surok national highway ya kani ka rally la penlong kumshi benta ban pen isha ka perthai khamtam hapo kasnong ka thau bau secret ne uduma ude ba sneu haka jing em jong ki breu ula aru ban kata ek leer barin bat penhiar man sim jong baro ki ba im dalam khmat ek school da baro kinong hikai bat kiwe pat kinong tre jong ka school ban pen i bada ka jinga tre lang la ban pendu ek jing di secret ne duma haki sau dong ka school haka ju ka por la kan turu ek kinong song snong ban wan sha khmat khnang ban la ban pendu pendam Bagi tadi din cekmar ako.